Kani gade Pati CCTV. Kajing kun quarter final ka Lampung ye kop le kai ball jongka 23rd Meghalaya Invitation Football Tournament klalong khanyo tarik mentau nai weng Hamadan First Ground Polo kanon Shillong Lajong Football Club kala plim no ek Saume Sports Club ta arko la kawai kani ka jingjom ya ka Shillong Lajong kalawan lingbau redeem tlang layo bantap boro artili ki goal kani ka jing kun la penhon ni ki bubun ki pat banong pikai marwat la ka Saumer kala dei kanon ka badang syukiu kertan ka First Division hendai kala la man yakun ting e percaya ka Shillong Lajong kabadai kala do jong Shillong Premier League Saumer kala yo bantap goal ningkong e lingba ka free kick la shut do honor loki nombri hakamidet ka blai pinyo ka kala step kat bana ka leng ka Shillong Lajong Football Club kam sim la yo ban penki ka jarwat adu pakandakut ka kalamiet detat nda ka kalamiet hakaminet ka basan pinyo ba uridim telang la yo ban tap e ka gol ka baningkong na ka bentak ka kanon Shillong Lajong pat wanra ka jing kha marchi gol hadian kani ka jing kun kala beteng hakaba kirang yele ka jong paro arliang kila persang ting e banyo tap gol biang padai ka minute ka banyo puai bo redeem telang jong ka Shillong Lajong la yo ban tap biang sashi gol par hadian kani ka jing kun adu pandakut no ka poru kirang yele ka jong paro artli ki kanon kimshim la yo ban tap show Kani gade Pati CCTV.